Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sapiyit Kami, Bakikubo, Baman Kasmi. Ko office trekam jong Deputy Commissioner East Castle District. Manta kasngi ha kajing don lang ka dorbar Hima Mylliem, kila khot kajing halang iki nong yogi ba Shong de madan, ban batai bnya iki sngi bikila ban Shong de jing de, bat kumjo ban kentui ki ban bo di kendon ka tanat ka koit ka khia. Nakaliang ko office trekam ka DC, kala pen banai ki sngi biki de ban Shong yo, da ka bobo di ki alphabet A hadu I. Bat kapor ban de ka de nadu kapor khandai bje men step, hadu kapor saw bje janmit. Nakaliang ko office jong Hima Mylliem, kala pen bana biki don hadu san spa san pongut ki nong de madan. But she spa prop sangot kin yo ban Shong de jing de hak sisngi bat ki dukan de juti ki dukan de tiar ki dukan de kot kila ban play shi sin shitayo kawai ka dukan katkum ka jing Pynbeit sngi ki alphabet nakalian ko office trekam ka DC kala mahamru ban khangi ki yo lada ka don ka jing pen khanyi ki kendon ka tanat ka koi ka khya ban penong ye kini ka jing pen syai sapi baru kinong di hane yo nama bangitip ba kani ka jing peli ka Iewduh ngilasim ya kani karai hadin ka inspection ka awan BDC BSP bat ki menteri bat PAM ngilalong ro ka meeting ha bangin Pynbeit kumlu ngin penpeli ya kani ka Iewduh ti PAM ki menteri ka ki CM jong ki HADC ngilasim kia bat ngitip ba kani ka dei karai ka bangi hab ban ban peli ka Iewduh kalong ngi hab ban snok tiklang balai bangi kot EP mentakasi kalong bangi haban penkin mau boshwa bangin play ke Iewduh ihaban so Thoh ya ke jingkit clear jang way po way one di hang ni hayo ya tharai bangi Shong hang di mentakas ngiro kalong ba ngimla asyu ban Shong hayeng mabun kilong kumi kilong kapa bahab ban besai ki kun ki hab so Thoh bagi haban mi ban di jing di wala dan ke hapeng ke jingele ke kram ke banjur ande pidam ke jingkit clear ha ke babun kiliang hayeng hasam ban pendam pat kum juru kum kinong di jing di tikum bala pensya di ki menteri ki jongi pin haban Thoh ba pihak ban bot perking ba ya ki protocol ni ki jing betha ya ka be de ban ya da ya la de ru bat kum juru ya kinong wan thiet pin haban phong ki mas double mas ngo ba ban ko ngo ya ka de kan yarap ya phi kan yarap i wan thiet ru so ba ban that iki kiti nakaliang ko office jing i PAM kila penbiang iki jaka that kiti ki jaka ba pher ki entry points nang ta pin subha ban nom yelum parama phi ba phidan hayo le se ke jingi kendo jong phi kan long kham haslam hadin sibnai tam le subha wat nom ya public ti wat nom ya kran wat nom ya penjan parama phi le phi Shong Dukan Shong barway deng mat kamas ka jong phi subha ban ko ngulu kum jo ik Pynbeit bla ni menteri ko kom Shong ka jong phi kin mau ro ba wat nom ya di syalang ya bamja lang wala ka jong ja Shong barway kadang ba ni haban pet Thoh pet saniru kumno ka yat kayo pinap so Thoh ro baga jingkli jung kayo ka ta bat ka yalam shibon ki wei ki jing perking bat ki jing duty le ka kam ka ba ki haban yada ki em jongi ki don hang ni na ri beje men step mo ki pulet ro kumjo na do khal ar beje men miet le men step kala ki wan kadang lo tang men Pynbeit online ni jong phi tiang kajing pli kedukan kajing Shong kamut bangin singan no impat long singan kajing pli kalong tang bangila ban Thoh ba pihak ban im jak po sisin stio asin stio kerang ba philam yap ja ande kamut ba phin so singan phin Shong phin bam phin di phin kran em kamni kapor ka normal kadai kapor ka bangi hap ban ya trilang kum kinong di hayo ba Shong Dukan ba Shong madan kerang ba buat thiet ro kin Thoh phim dei ban ni pen lut por palat ilade anak kalian jong Hima Mylliem ngathai bat kalian ke HADC CM ila asibun personal lani ki rangba ki sipai ki ban yarap ban Pynbeit ki line ban penbiang ki social distance pin hap ban persang ban Thoh ki jing ki jing tresitom jong ki EMs ki jongi ki sipai ki jong PAM ki enforcement po CM kumno baki kwa ban yarap ye phi da ka ba don hang ni step bat miet ban yada ban yarap kumno ban ai ban pen ki protocol so bhawan bot ka jing bot renti ka jong phi kan yada shibun na ki wei pat ki jing saprat jong ka klam akwa ban pentet shipiru ban adu menen ka sngi ni la pli ka vaccination cam hang ni ka thanat jong i PAM hang ni kani kan yat menta saw sngi san sngi phinom dei ban ya kerke phinom dei ban ya kami hang tu ngin ada ulan kandi kan yayan pangagar pat ban iway paway ba Shong hang ni kin subha ban ai ketika ba kan long jingya da ya phi
ya ki bawan thiet ro kumju namar ngi ngilik phai bro baro ngilik phai ski ying ki kon ki ki jongi kim kwa ba ga jing wan di jongi shisngi kan wan ra ga jing ma ga jing pang sha ki ba it be thon le sik bawan thiet ki jing thiet te nga thai phis ngo thu ba ha ya ki jor ki do khai ki do ngim pat sha bandi bat ga jing sedang jong ko yo ga dei na du khandai ba je men step hadu saw ba je jan men sungo ba ban bat ya ka por ba ki sngi ba labo e phi lam kum ta hagajing long meeting ki jongi bat ipa em bat cm ngila bathari ki bakade bandon ke jing fine ke bejur tadi ngilap ba kinu kimbot ki kendon ke belabo sungo ba ban perkat ya ke ni mangi perkat na batga jongki nga thalai phir ke sungo tho ke jing ki ba pi wan hang ne pi sham hang ne ke jing ki kle ban em jak po kumjoro ban bat ro ke jing perkheng hek bi de bat ke ka jing yele jongi ke ka khlam tinga ai khubla I pa em bat ya ki em ke jong kam ka sing kerdu jam ki babun mentane ki ba bom Shong Dukan ron dei mental lawan Shong Dukan hapo yo tede na kata kata ngi isu ya pi kane ka ID ba pen laj na kine ki ching wan rong Daki wei pat ki ban pen jenjari pi hang ni tede na kata kata la da filap kum kita ki bu suan rong bi an kum to na kalian ka chong pi pen ya trelang bat pen tep saka kini ki polis im kecongki bana kalian kecongki ken weng ya ki kenom ailat ban pen kham ya na mentai chongpi namar kani ka lockdown men sam snem ngila yo ka fast web men sam snem ngidang long lumwer ngem pat sutu susau hanre ngi sutu mentandin dala dung kurau kau kemot ka pen ke long ya pi wat larang ngem pat pliro ban sumi kami samadan tede na kata kata kalong ba kane ka ngem tip su mentas kon web la se kan wan sa that web la da kawan ka that web na kalian ka chong inde ngem kwa su banang pen thamai kane system ban pli ya ka Iewduh tede na kata kata le abha na kalian ka chong phi thanang ban laj ban sa khang phi kum badang sedang hang ne ndai hang ne pa yo madan so sau hakine ka ki benai beladap ndai kumar la ailat ban pli ya kane ka madan dicur hang ne pa madan so sau kai ka baca kalong marsin pli tang sisi asing dei kamar layak ngan hang to kumbat ngan tiket cinema tede na kata kadau na kalian ka bor jong ka district magistrate ki hab banwan hang ne ban page lai ke social media barok ki lesondur te ka kala penlong ya ki ban Dukan ki ban play ka bomot ya ki fix establishment ki dukan ki stall kilok ni harum ka ban play la sngi lingkong bat ke sngi besau ubi play CR versus dia usi play hak Wednesday versus Saturday mundang biang ki dukan ki budon di alfabet A kim play la Monday but Thursday ubi play Tuesday but Friday usi play hak Saturday but Wednesday kini ki pa ki dukan ki bade ki non essential but ki semi non essential kung ki duty ki queue nanta ki court nanta ki grocery line kin play kumi harum udi hak bande I hak sibat UF hak si balai uji hak si basau UH hak si Friday but I hak si Saturday te kini ki ABC kin play arsin stayo ko bala batay bar kini ki DEFGHI kin play shisin shitayo te kini ki arrangement ki bang Pynbeit nak mental syai ki dukan ki betho alphabet B kin play nak mental Saturday ki bedan alphabet C kin play Kuwe pa kedukan ke bawah meneh ki non essential bagi simi non essential kin play kung ki besar cuti ki besar queue non ta ki besar code ki pusri line kin play how alphabet H kini ke program ke bawah Pynbeit bagi play kedukan kolong kendai beci adu sau beci tinggi kerpat ki ba bakin bat yang kepuar kenang mengelong kerja Pynbeit bu baik burti kumbala Pynbeit no Mylliem pada sosial kumbolong sistem ibu ini kisentek no washing machine jadi kebubuan hi kolong adalah khambha sentek kilabun belajar kementang request biang labu sentek
bagi pai ba kin ya sumar lang niki kum kimar ku jongki khana bo long kalat cingida khana bo kiwan si yo kin yo ban sai la jong kiti ban but baik yang jing tha jong saka tingir kuas na keling dorbat ikin nong sung yo bi ku sini bakin baik kin kimi lang minum la ban bu briulut haborok kiska ki bang bu iki sintek beku sumbar lang iki tu ketiar ku jongki benda penetap baksi ada ku jong nyimna ban ni gendo gitu ke besong ke store ngasu kene ka jing pun bana ba gitu ke yo snow lung ba gini ki press ke media ki besong hane Iewduh besong ke store kin buat nanti kema pensai dau menteri kalau kui mentah lagi jong ki store bagi jong ki alfabet duki makiru kide ban buram ya ka protokol jong ke sarkar bat ba kenya dangi gimas bat haki Dukan jongki kenya bu la kai sanitizer de bat ba kin pencai ku pat ba bon yo ba kin me tur than seki ban pencengai iwe kanir kan tre kumcu ikna Ramadan lada kitu ku besong store kim kongo kin sa khang no ya ka Dukan jongki ngakar pat ba ya bekin sa khang buram yang ni nang ba kin yo im jakpo yo kamayo keci hak ba sedang kin long ki besya inya pait nak we kapor step by step lagi ginong Ramadan la nek ginong store na kamata ka jing bahar jong phi ya step by step kum la patha menta te khanang ba kanom khang yo jongi ka ji anong ka jing ja ka jing yo kamai ka de jong phi wat tu kwa menta ngin ya turn opok step by step ni sampai ke kapor kumno kesya